ka seng Longkmie ka thalek dan khasi haka khandru tarik we yong ar hajar arpuwe kala pelong ya ka awareness program habai day bat kapang ka jingko jingkhia bat ka kamram ka Longkmie haka ying kasem ka jingthmu jong kane ka awareness program kadai na ka Bynta ban ai mensim bat ban hikai yiki para Longkmie habai day baka kwat ka khia ka le khuit le suba haka imlang ka salang bat kumjuru ban ya phliu jungmut bat ban ai jing hikai habai day baka kamram ka bakum ki Longkmie ki don ya ka Bynta hala ka ying kasem bat kumju haka imlang ka salang haka snong ka thau hi barok ka wei hagane ka program lawan ban ai jing hikai ki Longkmie habai day baka kwat ka khia dei Dr. JSM ibadei I Dr. in charge jong ka marngar PHC lawan ban snokti bat ban ai mensim langru ko mukongsan daw nong mikmat kathai nu ba Mayral bonds harangkat ka jing don lang u parish priest jong ka lum sinai dan parish u father Peters le ba di sister F dhar ngi ki Longkmie ngi long kita ki rishot jong ka yeng ka jongi ngi iu ne rishot o balapan itanat manta ka sni hang ne lada ki ne ki rishot kim don ka yeng ka domne ngi long kita ki rishot ki bania trai rengkat bat ulong pa ha ka yeng ka sem ka jongi ngi don ka thong ka ba Khraw hadu kata ngi don ru ka jingkit klik ka ba Khraw na Bynta ka long yeng long sem ka jongi nadu ka yeng ka sem u kpa u badan hayeng ki kun ki kti ki badan hayeng ki long ki jingkit klik jong ka Longkmie la ka dei ha ka kot ka khia ka jongki la ka dei ka bam ka di ka kuk ka sem ru kumju rengkat ngi yai lang bat long pa kata ka dei ka beauty ka bang ong tin phanen la ne ka jing itana ka bo blei ula thau kerpang ngi ki Longkmie bat bangila ban long kumne ko mangilong u ai ru ngi ka jingkit khli ka bangi ngi don hok ban yo I hakini kisni bun ki scheme lane ki bun ki program ki bangile lane ka an ka bagni labu na Bynta ki kentai bat ki Longkmie hakini kisni ki dei ban penkiu ya ka Longkmie ka barit bor mo ke bangitip ka Longkmie lane ka riu kentai ka barit bor hendrai hakini kisni yo I kadang don kalat ka bangila baniat syakmat syaprang na kapor syakapor de ngarang hakabia debat kan ka topik jong ka kot ka kya jong ka Longkmie ngan sadan so ka session ngan sa shim hakata ka por kini ki long khandiat ki jing mat phang ki jong nga bat nga ai ngu yu play ba ngai ikat ne ngut ki Longkmie hakane ka stem nga klem mut dur bangan yo I lem ya phi hakane ka step kat ne ngut hendrei pilayadon pi kwa ban snap ka ka bang ngingin hap ban le kum ki Longkmie ka ka bangingin shimkhia ka ka bangingin prat lanti na Bynta ki khon ki kti ki jongi kubli shibon kubli si jarngu kadi gijing kurku gidi gijing duwai gijing fi snei gijing fi ba niyo ekane galat ban shakri kum unong mikman po ka Meghalaya District Assembly lembaga nong po controversy ban shakri ya gadong bakathan kirang don shibun ki kam ki banginang dei ban le agane ka jangka ka jungi la sisya hay bor barit ina persyang so man ai kubli shibun kubli si jarngu ya ka jing berkup burong ka jung fi ya ka jing kan mau ka jung fi ya ka recognition ka jing itu ka ba PPI kubli si jarngu deng blei ula thau yo breu ha ga dur jong uhi blei ula thau ya ka breu ha ga dur jong uhi ba kalong ka bakomsan hadu kata kalong yin kalong sem ka bangin te kadi ka bakumno ukpa ka kemi kikul berkebdata namar kata kalong ka bakomsan kilong yin kristan kalong yin ka bakumno bangin te nangni sakwa namar kata hal kijing ya inti kijung ni kidon chibon kijing ngi syam hayin hasam hagijing longgru labiang be kijing duna bangat ya tim bangat keran mat kemni ngat kemtu tawolong deri banya bunut ya kita kiki ba ikwa bani I ba kilong yin kristan kijong kilong yin betul betul play bangin penmi ba kijing kerku kijong play nang ba sengkai kijong ni kisengkai kijong pi ki khun ki ksil bangin penhe pensan ni ki ka akor ko burong kijing tu betul play bat kolong ko kongsan adu kata mengikwa bani
ba ki nong song chnong ki khun samla ki ban mi longba ki long yin apo chnong den khasi ki Longkmie jong ka Balang ki don ka Bynta ka Khraw Bantei ka Lawei